Pi akabar ningkong ning syam nga kerpat ni rangba badiru ibai MDC hapo ka district council bai di bandali homework bahaswa shwa bain keren siki media namar ba yok ka kertok kala hakabar ningkong ning syam ngin pet ya ka regional committee hapo West Khasi Hills district la head ya ka regional committee da ka parti HSPDP badai ba renik tan tongkhar kumu chairman vice chairman jongka regional committee West Khasi Hills district the minister jongka United Democratic Party balong vice chairman ba dan hakanya ka regional committee te bat kai ka ba POE ya gitu khniat ki protest ki badan haki iwai ngala nong lightly kisnong hapa West Khasi Hills kitu ki protest ala banong kilong ki protes ki bada phila ali ti jeliu ba po ground kebut phinsa syam ya ka reality ya ka jingshisha handrei haka West Khasi Hills district hi borok kawai hakane ka first phase kane ka phase ka baningkong kalong ka jingmen toy ka bakrau ma yangi ka West Khasi Hills district baling ong ya kane na marba ka Tarabari sector menno ka ba umjudan hapo Meghalaya Henry kane ka Tarabari sector kadan hadu khatar kha likely kisnong kamut baro kane ka sector kalawan chopo Meghalaya marbeli kipet ya ka administrative convenience kumachupan pau ka MDC constituency jonga ka MDC constituency nga khamdo kawai ru kasnong kat kum kane ka MOU bad yakini pinsa i kini khniat sngi baling ong yakni namar ba hadin ba ladap yakni ke MOU kemud pilapet hakitu kilat patai kubuar mensyua ka surak PMGSY napo Athiabari syo umshek katu ka surak borok kata kemud kajela Asam kamsha bantai katu ka surak henry ngadap da ka jingkemen hadin bangaya keren yung menteri rangba jong ka jela jongi sa Konrad Sangma ulah betha yaki DC but ulah keren ru yau counterpart jong u chief minister jong ka Assam ba ngidon kam manchnano ayane ka surang but hadin ba kitu kisnong kibala kentup ak tu ka MOU kim dispute shu namar bro kitu kisnong kibadon haki ngala ban ong kisnong mo nadu Athiabari Salpara Ranighat Malapara Maspara, Umsheng, Niagalam, Rongthali, Madan Kilur, Khasi Salbari, kitu barok kisnong kemut menta, kimdon syu ka dispute bat ka Assam. Te hadian ba kilapet kumta DC jong West Khasi Hills utho ka DC jong Kamrup rural. Ngat saai ngat sepen IEP ka jing tho. Hakaba nakaliang jong DC jong ka West Khasi Hills district haka South Rik jong April arjar arpoar ula tho syau engineer hapo West Khasi Hills district ba hadin bangilaya keren bat ka Assam nakaliang jong ka Assam kala ay ka green signal ba kim tu kelar syu ekane ka project bat pilala ban tray biang ya kane ka surak las labun bun snam kane ka surak rawang ka bakongsan ni tu kisnong stu namar bakala kasniu shisha kan long ka jinggur ku namar ba hadin ba ya jing keren jonga but chief engineer jongka PMGSY ngidap da kajingkeman ba kilari tanda ya kan ka project nginget ba kidon ki bedas ban shim ya project haka amount ke ba sauklur tam te kata ka dei kawai ke ba ngasukwa ban pensyai bat ke badai bat ka West Khasi Hills district te khniat pat haka ba dei bat ka district council nyo i ba kiladon kat tu kat nengot ki MDC kibala kentho ya ke NPP ba lai baji lai rai lang handai shpo baji ngilaya rai dokumai kane kai ka ba yalam bakla yo pat ba nga kentu yakine ki parlok ki bay dan lang haka alliance bakinum dei ban keren lamler yalam bakla yo pat ba namar ba hakatu ka committee ki bangi syong Om dei bang mangi ki MDC jong ka NPP ngi persya ya no bakin ya let ya file ya ka case andrai ngi shimya karai ba
nginum ya ka kes lingba ka district council namar ka district council kamdan kot dan sla kidi ki hima kidi ki traja ka ki badan ki kot ki sla balai munjur lang da barok ki MDC ki badan lang ka board committee ba ya kata karai handrei lapet pat ya ka press statement yo ipat ka kala da kumwe tengah kentujur ya ki ba shwa bikin keren kumne kidi ban da husiar marngi dan ka coalition bat ngi ki NPP ngi de single largest party menta ni ailat ya pi bapin lead ya coalition balai bangi buram bat kania kade ke banga kentu ya ki ba syua bikin pelat suki media kidi ban sotu ya ke kata ka jingshisha kata kade ka nakalian jonga banga kwa ban pensyai umdei ba mangi ki kentho yangi ba kita ki MDC kala dia ya kari hanrei nga ong ya ki barok kini ki ba kentho yangi ngin sampai ken apa ke election result hajar pulai mano badi kari lada kita ki pajba jonga konstituensi jonga ki sngau bang ladi kari kin peram kata kadi ka jingshisha hawat kiwi konstituensi ngamtep henrei konstituensi la jong ngatrai mapiki media pila banya ti jeliu hang apa district council napa kalan record department kidan ki MDC opposition ki bakran idri hadu kata ngamtep kila ale nam kawai kalan record igi sinong ki badana bodar Lai ngate ya ka phase 2 ngalapan kreat ya ba kawai ru kasinong khasi kamdei banai chapo asam ketika lang pi sektor bat nga support baik bangin ya penbaik no ni pur sam na marbalai kala dia perat lasan pau tuli kisnam ladang nyimla bangin ya penbaik yunia menta kemot kandai ka jingtim yangi haki pateng ki banwan